Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kublai pi barok kerteng jong ada itu nisla ngasong ngasa ha umsanong karai Riboy district ngade uwe na teng shop balai simenta ha kene ka music video jongi ka bangila ai kerteng wan Hajan. Ringkat bat Isherlin Khongwar basong basa hanongra ya kene ka music video jongi la arwai da irima khong em bat ibari hun khong stam ki bana ka penursla tingiwan ban penbana shapi bah ka Tarik September new baje janmit ngin Pyllait no ya kene ka music video jongi tang hapo ka TS channel te kum tangi pan ya ka jingkershan ka jongpi watla hapring shibun ki jingduna kiba ngidan namar kadang deiru ka jing persang na ka banta jongi Henry sungguh bahawa nom tahu ki jingduna jongi Henry to ai ka jingkershan ka jongpi kumba pila kershan ki we ki jingroi khasi kumta kershan lemru yangi khnang bangin nangla ban kiu saprang bangin dangla ro ban kam hok ki sap ki ba uble ula ai hangi te sasisen ngapan bana hapi masape ya ka video jirwai ka bas ngotenat tang hapo ka TS channel ha ka Tarik September ha ka por nyo baje bat pin kershan ingin ta ka ba pin share like bat subscribe nama tangban Play pi baro ka keteng jonga ka de Isherlin Khongwar ngasong sa hanong ra nong pdeng ti habaya de ba kan ka music video ka bla ai keteng wan Hajan an sa Pyllait pat bano ha ka Tarik September ha ka por inyo baje janmit ha ka YouTube channel jong iba Tony Shella ti na kaliang jonga nga ka pa de fi pin subha ban pet ban like ban subscribe ru kum ju ba pinang a shushu ka jing kershan yangi kuble shibun Kublai pi borok ke kerteng cunga di version merbiang ngasong sa air bukan numpuk di district ngadai wei bad shibenta lang kene ke music video ban ring hapok ke jing batai jong itu ni sela hot kadang dai kesin ke banengkong inga bangan yuk bentalang kene ke music video wala pedeng sibun ki jing duna bapisiam mengilap andrei wat subhawa dom tawi kita mar kita dai ki ba persang teng squad berbana spi ba ya kene music video ngisa release na ha ka Tarik September ha ka por nyo baje janmit tengi pan ki jing kershan pi baro ba pin je kershan lam yangi ba pilai kershan ki waipat ki video jirai khasi te ngapan jing kershan pi ba pin share like subscribe kublai shibun